Ka Salm ba 6, ka jingduwai haba shem jingjia. Ko Trai, wat mai ïa nga haba me bitar, wat sympat ïa nga haba me ingkhong. To isynei ïa nga namar ba nga ringsuwai, to pynkoit ïa nga, A Trai, ba ktah ki shyieng. Ka mynsiem jong nga ka khuslai jur, hynrei ma me, A Trai, tad lano? Wan noh, ko Trai, ban pynim ïa nga, namar me ïeit ïa nga. To pyllait ïa nga na ka jingïap. Ha ka jingïap ym don ba kynmaw ïa me. Ha niamra mano ban ïaroh ïa me? Nga la batai ban ud sa ud. Man ka miet ka jingthiah ka sngem da ki ummat, ka palong ka jhieh da ka jingïam. Ka khmat ka la ringsti ba khuslai, ka la noh tymmen namar ka jingsngewsih. Khie noh na nga, phi kiba leh bymman, U Trai u la ïohsngew ïa ka jingïam jong nga. U shah shkor ïa ka jingkang jong nga, bad u pdiang ïa ka jingduwai jong nga. Ki dusmon jong nga kin sa shyrkhei rem, kin sa phai dien kynsan ha ka jingjah burom.